Khasi Hills Autonomous District Council hakasi ba arjong katayo kalapan long ya kador bar Mang Tyngka ba kerpang balapan long tek tak shisngi banyo Mynjur ya ka Mang Tyngka na kabenta ban la penyat bet ya renti ya ki kam ki jam jong ka council bat hakane kasngi ka council kala aji Mynjur ya ka Mang Tyngka ba lai Bnai ka bakon prapaway point arpaway klur Tyngka. KHADC Hills Autonomous District Council kalahap ban penlong ya kani ka dorbar namar ka jinglong kirke jong ka kam wat apedeng ka hukum khangdam mi kishnong ki thau jong ka sokar pedeng ya kani ka dorbar la penya do chairman ka council uba PNCM bat baro ki MDC kalyang sinshar bat liang persya kilawan banya shimbanta Chief Executive Member uba Tito Starwell Khan ulawan ra ka Mang Tyngka ban pentre kam hakini kelai Bnai banwan kaban sedang trekam nadu kasitarik uyayong bat kan kut hakalai photarik ubnai jembang arhajar arpo habawan ra ka Mang Tyngka uba Tito ulaong bakalong kabadon kam banwan ra yakani ka Mang Tyngka na kabentaban ailat ikitanat bapher bakinyai beteng yaka kam jongki hakini kelai Bnai ki banwan Uloong lada mla ban Mynjur ya kani ka Mang Tyngka ka balai Bnai kan bu ha ka jing ya ka council ban sew ya ka tulop jong ki nong trai ne ban pentelun ya ki kam jong ka council UCM ula pentim bakane ka jing Mang Tyngka ka kentup na ka benta ki tenat bapher ka tulop ki MDC ka tulop jong ki nong trai ka office jong chairman ki judicial officer bat ki ki nong trai ka ying bishar ka council bat kumju ha ka be day bat ki kam penroi jong ka council Kajing mang pisa na kamenta kitanat bapher hakini kilai Bnai kakentup yakatanat civil works but development ndriu ar point sanpo klur GAD shipo point sanpo praklur katanat an khatsau point arpo ar klur katanat Tyngka but revenue budget iwe point prapo sau klur katanat klau kalong r point not sau klur katanat administration of justice and judicial iwe point khat ar klur katanat legislative iwe point ndriu klur katanat puli puthi lai point lai phuwe klur but ke enforcement scheme ban yada ya ka hok kirit pa iwe point arposan klur Hakawai pat kalyang ubat titos ulapan bana hapu kayeng dorbar baun mang shipau lak Tyngka na kabenta baro ki lai ngut ki MDC kanang bakila banyarap ikipat ba ka constituency jongki hakum kani kapur bakadon ke jingkhang shinong bat ka curfew na kadaw ke jingpang COVID-19 Uloong ensamang syu ya kapisa la daki MDC kedang don kam banyarap ikipat ba hakum kani kapur Tenakalyang kajonga kumusi Hoi ngisung tu ya ka jinglong jingman kadang ka lockdown kadang ka curfew dan rei na kabanta ka interest pat jong ki babuan kamtam ki nong tre jong ka council ki badan kaman yo ya ka tulop ka jong ki nama pisutu la dang impas ka budget nginum la ya ka ban ai tulop ki tekan ni le kan nang wan ra sibun ka jing ta jong ki ba kum juru au ba dei bat ki lat jingerap ki ba ngi kum ki nong mi khamat MDC ngi don ni ka jingkit clear na kabanta ki pat ba aki consistency ki jongi te na ka scheme ka ba ngin samang na kabanta ki MDC ya menta pat na menta ni ka jingja kom ba ja menta ba ka jing yada ban jing sapriang jong ni COVID-19 ki pat ba siam jing ki lai ut changi ki nomi khmat don ki bomyo bala bom don pisa shu ban thit khaw ba kum ta ter Tena kalian kacungi kum kinong mi khamat ki baret kum ki MDC ru ngin ya no senyang lang kat la kat bala na kalian kacungi tena kalian kacung CM nga mentara sing lapan mana ba na kani ka scheme ka bangin saya baharu re emergency menta ngan sapelaj mamas pulak syaki MDC baro kenang bakin yo ban yarap ki pat ba ki ba syam jing akum kani ka pot na kani ka scheme ka bakin sayo pulak